Shembat hikai hakapor bagi dangret kadai ka kentian ka badon kam habangi persang banyalam yaki kena haka lenti ka badai kenang bagi kena kinong gi batip briu tip blai ban lat na gijing million basniu wat kumjoru ban hikai yaki kena aret bakin penbon kam yalade hakino kino gijing yelek kai kenang bakin lat ban susong klam kam namar kum badon ka jingong ka jabing ka bathali kadai ka jakatrai kam jong soitan Kisamla pule ka Women's College Shillong kum shibenta ban pendap ya kajing pule hakalan social works kila letche ki shnong bakhapsar ban pentwet yala de haka kam ban sakri ya ka imlang salang da ka bapen ya dai bat kibrio hakino kino gi jaka bakidan menta ka kenti na kalyang kini kisamla pule kila jet ya ka wei na ki shnong bahap hamau kun roblok ka rap leng ka jaka ka barang don kam shibon ki kam penroi Hakani ka jinglet jongki kila penlong iki program baper ban kreng ki khna yaki samla bat ikbalasan bat larang baru ki program bakila dap ban penlong ki degi medical camp bat ki wei haka tayo bladap kila penlong iki program sports bat ki wei pat ki program pen isap haki rensan baper na kalyang uslong mil ukurwa ka atiar ula yo banya kran bat kini ki samla pulia ki bala penpau wat la ki dei ki samla kan thai kim dan jing tieng ban mi na la yeng wat ban hapan lech sa shakane ka snong namar ka jinge trei lang na kalyang ki samla ki long mi long pa jong kane ka snong ka penlong ki ban sngo sngan bat sngo trai ha kane ka jaka ni klem mudur bakal long haduk kat ni Andre kalau along ke pakrau taman bentai kini ki program nila syat penong nak kawai kasngi syak kawai pat namar ni syat penong kum ki kunja ki awareness program ki cleaning drive ki medical check up kam ki eye check up kam ki tree plantation pat ki de ki program ki bayar dei bat kani ka snong ki ba kani ka snong ka don kam yang ni bangin wan ra kum ya kita ki program de kani ka sport kom talent show pat kani kala kalong ka program kaba hedu na kata barok ki program namar ba kalau kan tu beja barok ki kelong ki kena ki temen banwan ya simbentalang kajing temu jong ni kalong ba ningkong namar ni de ki kena social work de kajing temu jong ni kalong ba ngin la ban peniade ya ki breu jong kasnong ning la ban peniajan bat ki lingba habangi ni penong ki ni kenja program long ki jing ya kai sport ki wepat ki program ka kring yang ni banjan bat kum juro ka aiman sim ya ki namar bahaki sno kham tam ya ki badang long underdeveloped namar ki don kam ya ki kenja training ki kenja program paper nang ba kani ka sno hi bro ka wai kan kiu nang ba ki sap ki pong ki ba ki nong shong shnong hakani ka shnong kin la ban se ya la ki jong ki sap ling ba kani ka program de ngiso ko bawat la kalong ngiso ko ba kalong ka barit hendrik ka ajing mutoi shibon na ka ka shnong hi bro ka wai ka khubor ka bangi kwa ban aisha ki nong pet ningkong kadai ka wai ka bangi ngiso komen palat ngiso komen hadu kata bang la nong kini ka program ba ka kentiu yang ngihi namar la shai la sisi kadai ka long kalenti ka long ka step bangin nang ye kiu shaprang ban ye kiu kham halor kumnu ban yat hakani ka social work ka journey towards social work profession this is na ta joki kalong ban yo mensim ban kiu shaprang ya ka talent ka ka baki kidon kidai ban sei namar ba long ki kimi ki pa hakishnong long ki don ki ba kim pensyur ya la ki khun ban le ban long ban ya kinu ki sap ki baki ki don ro ki kimi ki pa ki bom tip ba ki khun jo ki don ka talent ka sapum ka hendre da ka bawan ra kini ki program kini ki talent show kini ki sport kimi ki pa ki la ban tip ba khun jinga don sap kata kun jangan don sap kata ti kata kala ban kentiu ki kun ki joki pakin kiu haki jingya le kai sport bat haki talent joki bakin sei bakin yat sakha ban pendong ya kanu ka program dala dehi ni ki kena namar ngidang dei tang kita ki kena ba pule te ngimla ban lada wat langi don kata ka jingmut ban wan ra ya ka jing kela ni ban wan ra ya ka roi ka par hakanu ka benta ka
ka pisal ban ong mo ti ngidon kam brabor ti lingba ka jing no mensim ba jensur jong kinong yalam jong kani ka mau kon raw blok ka kani ka snong jungi ka kani ka snong rapleng ka bangi ngi wan filwa ka kani ka jaka I da ka jing yarap jensur mensim jong I MLA jong kani ka mau kon raw blok ka jing yarap borba jong I ting da ka jing yarap jong I ngilala ban penong ya kani ka program kumjuro da ka jing yarap di MDC jong kani ka constituency ngilala ban penong ya kani ka program ka bakrau tam tingis ngongu na ka benta jong ki ya ka jing lek bah ya ka jing ai mensim ya ka jing support jong ki bangilala ban penong kani ka program ya ka ba pula penla yang ia ka ba ngin ya don lang kum kinong song snong nado ki niki hap ki beret hadu kilong kumi kilong pa ki samla kan the bat shinrang dah ka kerteng coba snong ni bro ko we nga pentau ka jing ai ku le ya pi we ya ka jing shim menta bat ka ba phong san tam nga ai ku le ka ba phong san tam ka de ya kini ki students na po women's college kini ki kena pulia jong ka women's college kita pulia kini ka bachelor of social work kita la shim ya kini ka snong ka chungi banlang pun ka we na ki chaka dakin penlong pun ka chaka pulia ka changki na ka banta ka subject ka baki kidan tenang ba ka chungdan ka changki ya kini ka snong la kumba kini ka penai ka baladam nui ba shibon ki activities ki ba ki kelawan ra ya ka ba kanlang kum ka ching tersio bat na ka banta ka ching yarap ye kinong shong shnong di ba pon kilang andai ta ka ni ka ching la kai sports bat ki we bat ki activities ki ba kini ki khna puli ki la wanra kalang ba ki la persyang ya ka ban pensyai ban pensmutu bat ya ka ban yarap ye kinong shong shnong hati ba pon kilang nado ka rukom haki emlang ka salang haka yo ka kon bat kham tam e haka chikai haka bade menta ka sui dan penlang Indonesia kita pro kecimut jemperkan dan teplet ya kirul kikenda berapa kita ilekai akan ika madang dan kerpa pada kecing ring video kita kandai dekat berikut bani ilekai tang ini kesatan media dakap dakip ka Indonesia ismu pun dan lain ngai nang nai sebut untuk pro bagi kena rapliang bila nang nyepot rapliang karena hadau karena ki ya ke support Kalau apa ya kini ki samla puli panle ya kini ki project dan ki field work jongki sini kumcu ya ki sir neki no hikai na ka Bachelor of
of Social Work Department jeng Women's College Shillong bagi le trailing ringkat bagi ki khun samla le ki samla puli banwan banwa jingnang jing start hagane ka Shillong jengi Thinking about the song they love, never felt the feeling quite restored. I can't believe how much it turns me on. Habaya keren bot sordar ka niga snong ulapan pau ka jingkman ya ka jingwan jong ini gi samla pulie ki bala pen ketik jing mut yu u ban wat ya ka tenrai kumno bat munno balas dang ya ka niga snong kadai tang na ka daw ka jingkali kini ki khna samla yu u yau snam balas dang penlong snong ya ka niga jaka shu ula kentui ki para sordar ban wat bat bo jing tho halor kini ki ki ba kongsan ki ba kum ki nong alam snong ki di ban wat bat tip ya ka telong Kami kita senang hagaji alam tu jadi na biasa beliau kilawan kapal jangka Women College. Jadi ni kena kilawan mentah kuma dan hang pok jaga deges nong jadi kena apa arbanai. Jadi juga kita kalau kaji menpai sibu deges nong. Nak yang si program kita per ni lah yo jakaban ya. Terangkat bat kini kena. Ke nakaling ke medical check up ni lah yo yang baca ni. Ke kini ki medical kamro ni lah yo. Ke sakit wiki program. Ke ni lah yo bani sementara bat kini kena. Jadi sebab kalau gaji berku bagi jumlah toy yang ni kemungkinan senang. Bat kawai ke ba pensak cikan mau yang kemusarar pada pada Islam. Leng ba ke jumlah le resource jogi di kena ya kawai cakam ke ba pok jogi di Islam ke jangi siam ke ba pen perkat lah yang dia kata ke program ke bagi le kalau ba kiwan banbu je ke jengkeli ong ba ladu menulak seng ya ke di Islam te hang tanga ngala kumperkan te ngamla bantit ya kata jadi mereka di Islam kalau kam di suka Islam nggak pada kumai ke di Islam lain ya ke Islam nggak pada di bon ong bet di spas ni macam di spas ni jadi mereka talung ngamla bantai kata ke ngilek kumdo aku ikut step ngilai yalum jadi orang ba kan tiba senang ke pembahasan ngot dan dia berungut aku ikut dong ya pokoknya di Islam jadi don kembali berdua dong jadi lain lompat jadi kita kan tiba senang kita kamlong orang ba betul kan tiba senang ya kita harus jeng gadon nang jeng po yang dorbar ho ngilai yo banja tai banja kiri kita gadon kita lata kimtip kiwai kila ban kamtim yang ban aduk meno bala senge lagi senang ngemla ban batai ban penting kenai kita kata kejeli kawan biang bat nadu senam kat no kada kisah kalau yo ya ke building ya kalau ya kata ni la ban idon ke dikit orang ba kita la ban ai ya cuba apa kok jumpi jadi ba nadu meno kada ka pilu di kalau pila yo ya kada ka pilu di apa cakap kisah kita coba kan ba kilala ya ban batai kita dong kata kalau gijing muntoy nabar ba makanya kacang aku orang ba isnong dekat mata ngala sebelum kita gijing ke sisa kabadon kam marlong dadang ila balum gigi coba gijing don kam makaro ke para po isnong ngayu ini bakam kita kam pensuk lo wat gigi longdin ki ban sim bak gigi kam lewat kini ke ba wat gigi bom sim jaga kam long don ke cingtep hakut kom trai kam hakut kom trai jam hakut kom jinglong jingman jong kada gesong tahu gitu ni kada mar kita ngas coba kalau gijing kuba gijing mentoi gijing wan jong kada kena hakut ke hapok jong kada arblai ke pemerintah di rumah pilawan batai kadni ka jingwan penyak jogi dai kini ki kena sing samla na ka snong ki yarap i ni em ki don em ki bayarap kiram kai ka ba kini ki kena kuliah ki don kam ke ni pak be de kena samla mesno ha baput ki kam ke ba ki kira ya tri pe kum
kejong leo ba antene ro undero ke kam ke bagi ki don kam ki nak puli ki yarap kita ki nak bila kai football mentak tu bun ki bayar long ba lagi ke kum ke snong long ba hang ki kena samla gini long ba pun ki bam tu kham jadi ya bam okey nomor kata wat ki kena kentai di bawah nak ada ke cakaro je long le se ke jing pe jing ni le ki jong kum ki riu rang ba po jong song an sim sep tien ba long le kini ke ba ni IT sapi bani atau rekam bani penonton tang rekam wat nom tiang wat soye wat nom sarai ba kom no namat ki ba imbe ki yak be ki batip la ka jong rekam ki batip la ka jong buram dan nomor kata ba kini ki kena ki ba kila wasang ni apu arbanai mentaru kim kam dan ke itu la da pikir ki ong ha po jong ka snong itas ngucu itas ngutenat itas ngubun kira ke jengwa okey Rai kum tahi nagalang jong kiwi girang ba jong kiwi snong ro ban kum ni kan ni ban ta na rai ba kim pakat di ban wat ban wat ye gi sa kan long nagalang jong aro long ba nga kawan kata ke jeng perkat nga ka bang de ban sim chai ke ke kam ke long ba de lang ba de ke jeng pen ong bi ke jeng pen kendit ban riu su ki ni ki kena puli ke bawan mentah de ta si ta kum kata ro long ka ba ka bestom ke nagalang ke jong ban cuba mentah dele sela ta kan wan de ki ni ke tu temben ro na ta istam ban sim ni kata namar pi ka long de namar ba hakilong shwa ban shwa em de long ke jeng tho kam tu don kan do lo ga lo ki kencai jing thok kan ki balong no ki ban sa ji kan mau ye long kim don su tang ta ka tien namal habal akut no ki tu ki ba su bu kerteng tang ta ka tien dengan trai kala su kut no kumta de long ban wat pat mengi ye ki jing sisa wai klem jing thok i pat senang tu nginam la okey apa itu mulanya dong? Hadin ka busting the balloon jong na kenrang real ado ipo nem na football jong si kenrang di balahe troka bandong Tata tangki biar di besar biar di bawah lalu bentila telah tak, kejunya pu kayak sang. Tak.